Jesu Christ pace isne pai ki kma jong mi shanga shapo pa ya mingam khot pa na u kun jot plasa kma Kajing play na kitab u Isaya kalenong basa pukunay kadukhat kabaprah du bakhatsan. Hakaya kajing ay ngala jubab yepi hakasengi jing pan ngalai rab yepi ngalari yepi bat ngala thong yepi banlong kajutang ye ya ki pai ba bancai biang ya kari. Bat ban pen bancai kinong kinti ki basa syra da ka ba ong haki kodi alemi ha kitu ki badon ha kajing dum pen iya ladi. Kian sayo baham habaro shilanter kis kilenti halor kisentai siap baselan baro kian salong kijaka bam plang jengki kianom tangan kianom seliang kal air ka basyet terha berkasngi kianom pendek yaki nabau tau baisen ay yaki un sepetin yaki madajan ki empolio un sayalam yaki bat ngan pelong yaki lembak jonga baro kalenti badya kilenti ba jonga en sekenton hakmi kini kinwan na siya jangai bad hakmi kini kibana syatay bad na sepngi bad kini kibana sinem terwai kemen ko beneng bad tesyat kemen ko kendau tokan hoi kolumba terwai jam na bau trai la pencengan ni lau pai bad en sesngaus isen yekil bala not jang u ban kasiyon kala ong utrai la ino yanga utrai jonga la kalet yanga kala mo bak kakami ban kalet ai khun jongka ibadang bun bat kanom i chu yau khun kakpo jongka wat lada kini kin kalet ngate ngaram kalet ya pha dalile kak tien jong utrai kasam ka bashis pa sa pusan utrai long basbon bat ubadap jing sngulan utrai long basbon bat ubadap da ka jing sulam Basuki ban bitar bakarhai ke jing isen ai kano trai long babahaya baro bas ngolem ke jing thau jing ubaro utrai long bas bon bat ubadap jing ngolem utrai long bahok ha ki ktien jing ubaro wadu bakhoj eki kam jing ubaro trai kershan ya baro ki bakalon bat ukhli ya baro ki basha pendam utrai long bas bon bat ubadap jing ngolem utrai long bahok habaro ki jingle chung u baru bakho ya baro ki kam chung u utrai don hajan gitu baro ki bakhot ya u ha ka jing shisha utrai long basbon baru badap jing ngolem ka jing plen gospel bakho kat ko muyo anes kalanong basan ka dekhot ka bakhat nhiều hadu balai pho Ujisu lapai ketien hakiju ukpa jungau dang yai trei bat ngaru ngatrei dei nakane kadau bakiju kilanang wat dong man paniap yu namar dei tang bau balapan khenya ka sabat henreu uloong bau blai ulong ukpa jung uhi bat hakane korkom la penyerengkat yaladi badu blai ujisu laong haki shisha ngaong hapi ukhon umla banlei ei daladi henry change kabau yo i bok paule nabakat ya kabaule ya kata ukhon rule nabau kpau it yala yau khon badu pen i hu ya kata baro kaba uhi ule bad on sapan i hu ya kikam ki bakham khrau banik kini ba phindop lengo ngan chek kambau kpau pen me pat ya ki bayam badu ahai ching em meki hakaju karukom ukhonu ai jing em hakitu kibau kwa ban ai ukpa ju bisyar yano
Henry ulai ya kabor bishar bapura hau kun khnang babaro kindum ai burom yau kun hakaju korkom kumba ki ai burom yau kupa jarubam burom yau kun un burom yau kupa ubalapha yau shisha ngong hapi jar basha skor ki ktien jonga bad ubange hau ta ubalapha enga udon ya kajing embam jukut onam hap ha kajing bishar Henry un light shashiliang na kajing yap sha kajing em shisha ngong hapi kapor kanang wan bat kadei menta haba ki bayap kin siyo sngawi kasur jang khon ublai bat kito ki basha skor kin em naba kumbau kupau don ya kajing em haladihi kumta ul ai hau khon ru bo undon ya kajing em haladihi bat ul ai hau ya kabor ban bishar namar ba ulong ukhon ubriu walingo ikani kapor kan sapoi haba kito baro kibadon ha kajing tem ken siyo sngawi kasur jong u bat ken sami nagi jing tem kito kibala lebha sha kajing pen mi pat jong kajing em bat kito kibala le sniu sha kajing mi pat jong kajing sha pen rem ngamla ban le ei daladihi kumbang ayo sngaw ngabishar bat kajing bishar chunga kalong kabahok namar ba ngamle e kamon la jong Henry ya kamon jong uta uba lapha yanga ka gospel jong utrai